step kumni lese kila bantuan ki patang wan ro te ngi pedeng sngop ha ya phiki kimi ki pa nang ta ki khun rit ki ba ngi don ha kane ka por ngi yu i kumne ka mangi don ngi pedeng sngop ha ya phi sha kane ka chingelang ka chongi nang ta ngi pedeng sngop ha ro ya ki longpa ki ba ya krishan lam yangi ha kane ka step jong kane ka sngi ka pamanta kaba kongsan kalong bangi tap to kaching snokmen ha ka bangi ngitan hangne ki katokan ki rirang ba jong kasnong nang tangi donro kinong kitam jong bai le don hangni te hakan ko por so banyak ye program sekmat nasu ba ban khori ba masal lk bani ya pan ai kaching kren hakan ka program jongi to i marusiam ibadai i nong penia jong ni kaching lang ka pamenta kini ki rirang ba kentup isarar is ketri jongka dabar kuri ada nyalar pat ki weru ki para long kapa ki badan haganika step ka pangim haganika por ka menta pan register na ka gasnem sya ka gasnem bat kata ka panlong ka pan ya syam jing ginong sing school haga bon ki kimi ki pa kim note shu pan pa school haki school tamai tendai ngis ngokamen bahang ni hapo kasnong jongi kani ka school kapa nsaya pan plipat menta kadai kaching yat lenti kapa ila ban ong komot la ya teng men shwa hendai namar kaching syam jing la sange bat menta kamot pa kidon ha kalenti ban pli no menta namar kata kamot kijing don kambaro khoj kamot pa kidai ki bala abyang bat nga ko musol rasnong ngasopan ong rupa nam taki khon ki ti jong kinong chong snong kamot dan jing phila ban pha ha kani school namar la dan kaching i thu la dan ka bansan nama English LP school ka lakhot na kamta jonga ban pli nama kata ni ka pon ngayeng ban pli ha ka teng jongka dancing nama English LP school ngapli ya kani ka school ha kani ka shipotrek jong prai provi jong snem arajar arbusang Congratulations ban sang lan ban pedun piang ya school ka ba ipai jongi nadu menswa nadu kasnam arajar pra ilaya ban sang ya kani school ndrai kumto kumbang ilaya ban ya lenti ndrai haparan ke cinga ke popon ilaya ban ino ya kata school kumto kumba kalong menta ndrai ngakwa ban ya thu pi ha kani ka por ndet ha ka bang ngaperkhat ban ya ban sang ya kani school kadam ke cinga ha ka mensim ke jonga pada pangaya ban tiaru ngam semla isu ban ya tia habam perkhat pan sang ya kani school ngala persiang pan phone si sadar hatu kalam em bangan ya pan sang ya ka ke school ha kani kisnong isadar dia ban ai mensim menga ngapun ya giwai pat kirang ba ru kumjo kilia ban ai mensim menga haga ba katu ngala persiang pan ya kendo i sekretari jong kur yaran ya lar i pan rengkat pat ni ha kani ga start te ngala persiang ban kelia i hatu pilap ne em pan ai nga ya ga lan ya ban ai ngi ya kata ga kerteng jong ke school dancing kata ipa jongi lani ki weipat ki bayo banya senglang ya kani ka school kila pan sang ha kani ka snan ko balenyo kiang bagi pan ya diwan te hai awan sim taure ila kre ucha yong bam numla lai kendeng bro in srok lai ke me isku da chin nyere ipam la yong bam lai ila kre lai te ha se di cha te ngatrai tu cha la teng hai ni ko por ngasno ban khodi saudari belong ni tun besan iyo ban tuai pen kentang lo la wai